ke laslem ba khemon hane polang kha de badeng pe se la khlau lut mo naru tayo bonwan teng inya pan khuit no kan ne badeng mo il khot beru no sangun sangun namar ba la dehi ga por bangin pan khuit bhano laisin ni man badeng ni banang ret umne kuai pan khuit yang laisin mo ani ngara perkhat kampar khlau de badeng kan ne tan yur no chan mo por liur dom chan re de bong barok kin paranong rep kisem jing kan ni por liur ni hapan pan khuit laisin ka kham tam gini dang ret kuai kum ne ong nga hapan khuit laisin jar na ka por bau dah ni na la sup de ban mai te parlok lungpe ki jungi ya kan ka video ka jung ngi mo nga ba badang te ngi lapan mi video sibun na kapor sa kapor lese ki don ki ba phi sotanat don ki video ki ba phim sotanat ro ndai ki ba pe hi kan ka video ka jungi nga ai jingmut ya phi wei po wei to dangai kershan yangi parlok ilang ba ka jing kershan ka jung phi ya kan ka channel ka jungi ane nga barbadeng hin adu wasnang ilaong bangin pen i ki pa ba ya ki kamrep ba pher bat kum juro ngin pen i ki jaka ki badon ki khana lane ki puris kam mo te manta por liur kumne te ngim mi olat hi re bangin le kita ki jaka ki ba badon ki puris kam namar ka khlau palat ki de bun sin hi ki de ki mau ki lum ki wa namar kata perlok to dang subscribe ikene ka channel ka jong ni nagapor sa kapor ngidang la man panmi shu ya kita ki video ki ba pher ya ka ba phi le se phim pa i kita ki jaka bat nga karpat ru ya phi perlok lada phidon ki jaka ki badon ki khana ngen bu ya kane ka nomor phone jonga po description ba phin sobha ban ya thu lem phone changi ba phin ya thu lem ya kata ka jaka ya lam yangi bangila man panmi ya kane ka video hagane ka channel ka jongi kanang baki parlok ki bapit na kiwi jaka kan long sya ka bamunto ya ki bakin tip ka history jongi hamtam haki time riboy ki jongi te parlok nga ai khoblei patso sin ni phi ba phidang kershan ni gane ka video ka jongi ka balongkot mo nga ngala manong ngamda china video ka bajino sipo kat arnet to ya sya batu pe adu bakut ki bam subscribe sobha ban subscribe na kam kloi kanang ba pin yo kita ki video ba thumai bang sa panmi na ka por sa kapor te ngai khoblei ru epi baro ki pe ikani ka channel ka jonga ya ki bala subscribe khoblei sibun lang ba ka jing kershan ka jong pi ngilapoi hado sanspa sanpho subscriber menta te to nang kershan kanang ba ngin la ngin poi sa kata ka thong ka bangi ngila don ka jing thumu bangin poi te khoblei sibun parlok to nang kershan ngin na ka por sa kapor ublei kur khu epi kum juru ki bahai sem ka jong pi